Chipra Tent House. Ban pynriam ïa ki ïing jingkhawai, ban pynbang ïa ka sound jong ka shad ka rwai, bad shibun ki tiar ngi ai wai. Ka tnat Childline Nongpoh hapoh ka jingïalam bad ka jingpynïaid jong ka Bosco Integrated Development Society, ha ka sngi Saitjaiñ jong ka taïew ba la lah, kata ha ka 14 tarik u bnai Naiwieng 2021, ka la rakhe ïa ka sngi kyrpang jong ki khynnah lane ka Children's Day ha ka shnong Umtasor, Mawdkhar, ha Ri Bhoi District. Ha katei ka sngi, kane ka kynhun ka la pynlong shibun tylli ki jingïalehkai ban pynsngewtynnat ïa ki khynnah rit kiba la wan haduh 50 ngut tam na ka shnong bapher bapher kiba don marjan bad ka shnong Umtasor, Mawdkhar. Ar. Lai. U Bah Biren Syngkli, uba dei uwei na ki riewpawkhmat ka thaiñ, uba long ruh ha kajuh ka por chairman jong ka Umling C&RD Block, u la wan ban sakhi kum u kongsan ha ka jingïadon lang jong i Kong Iban Shisha Marpna, iba dei Center Coordinator, nangta u Rangbah Shnong ka shnong Umtasor, bad kiwei kiwei. Ba phyrnai jong ka ïing ka sem, ka shnong ka thaw, ka ri ka raij, bad ka state hi ka jong ngi baroh kawei. Sngewtynnat shibun ha kane ka sngi ba ngi la ïoh ban ïashem kumne. Ba ngi ïohi na ka liang jong ka sorkar ka la don bynta kumno ban ïalam, kumno tin lynti, kumno pyni ka hok jong ki khynnah ki don la ka jong ka hok. Te ha kane ka sngi ngi la ïoh shibun ka jingpyni ka sap jong phi ki khynnah, kiba nang ban rwai, kiba nang ban shad, kiba nang ban leh kmen ha kane ka sngi. Te kano ka long ka jingmyntoi na ka bynta jong phi ba kum kane ka por kaba mynta, kiba nang ban rwai ruh ki ïoh kam na kata ka jingrwai ka jong phi, kiba nang ban shad ruh ki ïoh kam na kata ka jingshad ka jong phi, kiba nang ban pule ruh ki ïoh kam na kata ka jingstad ka jong phi. Baroh khoit ka don la ka jong ka dor. Te nga sngew ha kane ka por ba kane ka jingïashem ka jong ngi ryngkat bad phi ki hep barit, kano ka long ka jingkmen kaba khraw. Kaba ka ktien jong U Blei ka ong hikai u khynnah naduh ba dang rit, ynda u la san un ym kylla shuh, un ïaid ha kata ka lynti kaba dei. Te kane ka long ka lynti kaba naduh dang rit phi la shim bynta ha kata ka jingnang ka jong phi, ka jingtip ka jong phi. Nga ngeit lashai kata ka sap kaba phi don phin sa pyni.